Chesterfield Thangkhiew hapoh Mawlai, nga kynmaw ïa kaei kaba ki pulit ki wan khynra ha ka ïing ka jong nga. Ha ka por ba ngi dang ïa sdang ban ïakhih ïa ka ILP ha u snem 2003. Ki wan ban khynra ha ka ïing ka jong nga. Namar ha kato ka por nga dei u president jong ka Umsning Circle. Ki wan ban khynra shiteng miet por kaba i wan khynra. Jin la nga don ha kato ka sngi, ha kato ka miet, tharai ïa nga ruh la shah set ïap. Hynrei ka dei kaba U Blei u nongbuh nongstad uba la ai ïa nga kata ka jingtip briew tip Blei bad jingstad ba ngan ym dei ban shong ha ïing khnang ban lait na kata ka jingsngewsih. Ki police department bad ka district administrative jong ka Ri Bhoi District ki la buh ïa nga ha ka top list ban arrest ïa nga. Namar ba hapoh ka seng RPF ka dei ma nga uwei uba kham tur shakhmat shaphrang na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Nga la leh pyrshah ruh bad ki bor ka aiñ da kaba ai RTI ïa katei ka 6 Battalion kaba don hangtei hapoh Umran. Ïa kata ruh ki khot summon ïa nga ha khmat jong u DC uba dei u bar jylla. Ynda ngam leit ban hajir hangta ki phah bad da ka show cause notice. Ki pynïam ïa ban kem. Lada ki leh kumta ïa nga, balei ba kim lah ban leh pat ïa kito ki pulit kiba shim im im pait pait ïa ka jingim jong i Bah Chesterfield Thangkhiew. Kata ka mut ka jingkylli kaba mih na ka liang ka jong nga kum u nongïalam jong ka seng bhalang RBYF. Ka dang pluh ka mynsiem. Nga kwah ba nangne shakhmat kam dei ban kut tang kumne. Ngin nang pynkhih shuh shuh ïa ka jingïakhih kaba teng eh. Wat la dei ba ngi sah siap kum i Bah Chesterfield Thangkhiew ruh ngin leh lade, ngin ai la ka jong ka mynsiem khnang ba ka long pateng, ka long pateng jong ngi kan shong suk shong saiñ bad pyneh ïa ka rngiew jong ka sur ki nong Mawlai bad ki paralok parasnam. MDA government ka dei tang phi ka sorkar kaba nud ban shim ïa ka jingim briew im im peit peit. Lada dei ma phi kiba ai bor ïa ki pulit ban set ïap, ka mut don ei ei sha lyndet. Kumba jia ïa nga ba ki mut ban kem ïa nga, ban set ïa nga thanat ïa kaei kaba ngi khih na mynta ka dei ba jong ka ri ka jaitbynriew. Nga ngeit ba ka don ei ei sha lyndet ruh ïa ka jingïap jong i Bah Chesterfield Thangkhiew. Nga ngeit ba balei phi mut ban suspend ïa kito ki pulit ba shim ïa ka jingim jong i Bah Chesterfield Thangkhiew, namar phi tieng ba ïoh kito ki pulit kin phla ïa ki nong ai order ban siat ïa i Bah Chesterfield. Dei ne em? Dei ne em? Ki tieng ki nongmihkhmat, lada dei u Home Minister, lada dei u Chief Minister ruh u tieng ban suspend ïa kito ki pulit kiba siat im peit peit ïa i Bah Chesterfield Thangkhiew. Khnang ba ïoh kita ki pulit ki kynnoh ba u dei uta u minister, u dei kita ki nongmihkhmat kiba ai ka bor ban siat ïa u. Please, na bynta i Bah Chesterfield Thangkhiew. I pynlong ïa ka jingïalang ha khmat jong Mot Kiang Nangbah. Ngan ong ïa phi ko sorkar, dang bun ki riewshlur kum u Kiang Nangbah kin ban mih nangne shakhmat ban ïaleh pyrshah bad phi ka MDA government. Lada phi dang kumne bad lada phi dang sah jar ïa kaei ka hok kaba ngi kum ki paralok parasnam ha ka Bri Hynñiewtrep Hynñiewscoop ngi demand na bynta ka hok. Ngi kham leh ei ei, ka dei ma phi ba sdang. Kumba nga shait ong, lada phi sdang dei ma ngi ban pynkut. Ha kane ka por na ka liang jong nga, nga mut ban ong sa shi kyntien ba ka sur ki nong Mawlai phim dei ban klet ïa ngi ka RPF. Ngi long ready ha kano kano ka por. Khot ïa ngi ha kano kano ka miet, kano ka ïong, ha kano kano ka jaka, ngi kloi ban ïaleh na bynta ka dei u Bah jong i Bah Chesterfield Thangkhiew. Lada i dei ban im ban ïap ban shah siat ïap ruh kam lei lei. Ngan ju bol bad nga namar nga burom ïa ka uniform ka jong phi. Loi, hato mynta nga challenge ïa. Ngim long tieng ngim long smiej. Haduh mynta san tylli ki case nga dang leit hajir ha court. Ngam long tieng ngam long smiej na bynta ka lawei jong ki khun ka Bri Hynñiewtrep Hynñiewscoop. Ngi ngeit skhem ba baroh phin don kata ka mynsiem ba shynrang nangne shakhmat. La ki long ha ki rangbah, ki long kmie, ki long kpa, khamtam ki khun samla, ngi dei ka lawei jong ka ri bad ka jaitbynriew. Im slem ka ri bad ka jaitbynriew. Tylli ki dieng, sa phra ki kyllon, im slem ban shakri. Khublei shibun.